kajing kubele ye pi baro hagar teng ba thiang tam ko jong utrai bo nok im jing Jesus Christ kawara kajing ai khule jong shapi ru kum jo leba ka good news TV shapi baro ki pramasim ke bokodor leba jadi ka step ke bamanta kak tien jong blai ke bang kwa bina phailang ni ka po ni ka step ka bagila ban syam na ka Steve Paul chino room kal nong ba khat san ka khot ka ba saw ko ong kum ni namar ya ki e baro balatho men barem latho khnang balong ka ji kai yangi ken bada ka jing yesha bada ka jing pentengen jong kita ka jing tho ngindup yo ka jing kermen kabenta jo ji slok labai ka step kalong chapang ka jing yesha slam kawan ra ya ka jing job bad jing kermen ka jing yesha slam kawan ra ya ka jing job bad ka jing kermen nganya thu pi song we jing thu khana ai balingkot long ba la don chitin ko we ka sngi ha ka we ka school long la don we unoi kai ukwa ban ong ni khna school ka jing ukwa ban i ka jing yasha jong ki khna ba ul ong kum ni ha ta we ka sngi ulong ku ki hab ba i jonga yakwa ban ai ban tho chapang ka we ka isi ba ka ta ka isi ka long ba pen tho ka isi chapang ka jing yasha barkai wajah long ba kita kena kelai menjur yang toh sarngi kwa ban tho ya kata ke isi chapang jing yasha tau sar lo ang khile ya pen kre shing sawan cheskul la shai ka singin ai ba pen tho ka isi chapang ka jing yasha ba kelai wan kumta ba wei po wei kelai wan dang step haswa ka por ban long school bar kumta kelai shong hang ta kamra hata kamra kelas wei hedin wei kelai shong ba kelai up lanu usno hikai unwan ba utau noi kai kapnu kanu rumwan apet kapor kabalabu banwan noi kai kelai abang ta semlawan ba kita kena kelele komnu dan apa yang joki kilang isar jangi imwan yang nyelet no mentalas pho waji imwan su dan apa yang joki tai kena kilang em nganyai up nganyai sha katu kani umwan khadoi waji ru umwan ba khadu kita kiwi prakhnai banang ta kilong ya gan yelet no amman to su isar jungi ti imwan su barkai ba jang ta long bau tau we khna udan hang ta ula kot jingbot tang marwe ulong em nga tingan ap ba isar jungi barkai ba jang long bau to khna ula ap hang ta bat andala poi katu ni por nama ka jaya sha jong to khna utau noi kai ulawan slam ba ulawan hang ta ulong yo to khna ru Shanu ti ki kena kilele. Au ta khna long kilele no nama kilai thi up ya pi ko nei kai. Bat hang ta utau noi kai ru long yo ta khna. Ngai i ka jing ya sha ka jong pi. Bat pi man ta ru kilele no. Sawan pat la shai ka sngi. Bat kai ka baja andala wan la shai ka sngi. Borok ki student kilai wan. Barang ta utau noi kai ulong pi phim shem la ya sha. Phim xem la yai am ba kani ka jing bom yai sha ka jong pi menta manin ngala ong ba phin tho ke si phang ka jing yai sha tukum ta ru long ba utaw ni ka long u ba pas je kani ke si phang ka jing yai sha dei tang ne we u khna u bala ap yanga pi baro nganola ban phin pas namar ba phim sem la ap yai sha ki pra bangai bi ka jing yai sha ka long ka bokodor hadu kata ikan mau bau Joseph uwei na pedang ikan arngot isi para laong bau u Israel u bolong u pa jong u Jacob ula ye Joseph na lo ki khun chen rang jong baro na ba ulong u khun ka jinglong temen jong u ti ula thau ka sapti ba tho bron ya u bat haba ki hinmen jong u kele i bau pa jong u ula ye u na lor kin men jong u baro kila shun u bat kim kren suk ngobha Shu yu barkai baja klay dom namar ba ukpa umle jan yaki nama upen pa bajing i tang ya u Joseph ubulong para jongki banang ta shu ha kitab jong haka kitab Genesis kalang ba life nyo khat basan long ba u Joseph na lor ba kimen kla isi yu u Joseph ula pho sni yu jing pho sni ba ule thu ha kin men kumni pen pai ga khat ka man riu hadu nyo ko ong ba ula ong ha ki Dos ngau mentang kerpat ya pi. Ya kadi jing pot sniu ya kabangala pot sniu. Namar hakmi ngidang ya te song ya ki thup kaba hakalengkha.
Bada kami ke song jonga kala kijot. Bad kala yang baik ru. Bada kami ke song jong pi keda yang lengwer. Bad kida yang nguru ya ke song jonga. Hang ta kini kin men kelas sang bitar. Bad ang ta su ula ya thu sa kawai pat. Hang ada khot ka bakanda hadi sipong tu gong. Ba om tang ata ula po sniuru baka sngi ubenai. Bad khatwei ki klur kili yang ngu yanga. Ula ya thu ya ka hau kpa bat lakin men. Ba ukpa ju ula sneng persayu. Ba ula ong hu. Hatu ka kini ka jing po sniu. Ya ka ba mila po sniu. Manga baka kami jong mi. Bat kin men jong mi. Sisa nginyawan. Ban yang ngu ngon mangi khmat jong mi. Hadu khandau. Kata kala nang penbitar. Bat ni ka jing yoi ka jing phosni ko jong uni uparau jong ki Joseph. Lamba kin men kila bitar. Kila wat dong kum nu. Ban yo ban penyap no. Mau kpau la pha ban lek. Ban khmi ikin men ju. Saka jaka kebadan ki kan hun lang brot. Ban lek ban lambam nam ta jong ki. Kin men haboli ina jangai kila thmu ban penyap no yu. Kin men kila thmu kul kila lek kum nu. Kila di no yu. Ha ki kenja Ismail daki arpau ki sebai rupa. Kiru kila walam yo Joseph syakari Egypt. Barkai baja habala di no yo Joseph syari Egypt. Bat bang kala japan ban kajing plan kajong blai. Ula poi pen ban. Ha ka ying kajong usim paru. Ula poi pen ban ha ka ying jong usim paru. Nama ba kita kinja Ismail kila di no haunong sumar barang ba ka ying jong paru. Bala ang ba ula sa hang ta. Hapleng yo kajing amadla wat haba ula dan hapleng yo ta ka ying kajong usim. Hapleng kajing ya nanti ka ba sisur. Bat ka ba hok ju lang suki pasuki kila wan ru kajing tenju. Wat apo ka ying sim uparu. Long ba ka tengah ka jong Potifar. Pin pe de khot ka banyo. Namar ba ulong uba ibhabri ka tengah Potifar kala thmu hala ka donut. Ya ka kam jaklia jongka. Bat ka songkha songman. Henry ula kerna ture. Ba ula kenta sisendon. Bat kani ka di ka ba Joseph ula mat ka jing ula mat ya ka jing tenju. Om tang ba ula sa leben hakin men geju. Hari wat unda lapoy ka ying jong sim. Ula di ban sha ya ka jing ula di ban sha ka jing tenju ki ba krau. Sengotana ba perkhat. Ba Joseph lengkot ka jing thu kana ka ong. Ba Joseph nama ka jing sha ka jong. Ka jing ya ne ka jong. Ublei ula kurku ya Joseph. Ublei ula kurku ya Joseph. Ki pra men sim ki ba kodor. Ka jing ya sha kalong kabor. Bangila ban job. Kajing sya kalong kabor. Kabangila ban yo ya kajing kermen. Kaya bangi ihang ni kalong. Ila ban sem ka kitab jong Genesis kalong basausan ka dekat ka basan hang tur ka ong. Henry menta wat yes ngo si isu. But what yes ngo bitar yel diru. Namar ba pila di no yang asani. Namaya ka ban pen em yikmen sim. Ublay ula pha yang sya suwa jong pi. Kani ka plan ka jong blay. Ba Joseph ula rosha leben. Ula poi sari Egypt sari nong way. Hen mag jia sha ka chung. Ka jelong skisor ka chung. Ka jelong khui ka chung. Ula mat ya ka khu jong blai. Ba am tang bu mat ka chung khu. Rei ula long ka chung khu. Ya ki pra jaj ben riu ka chung. Ula long ka chung khu ki wei pat ru. Ha ba ula dana ka Egypt. Ula la ban ya rap lem. Ya ki wei pat wara preng jong kata ka jing ka du bam. Ba ula long ka chung khu. Ya ki tu ki jong ken men ka chung. Ba ki pra ben riu ka chung. Kajing sya kalong kabor. Kajing sya kalong ka atiar ka bakrau. Larang ye ne scam. Bat ngi sya ringkat lembo blay. U Jacob kalong ka baning kong ka khot basaw ka ong. Henry kani kajing sya. Tu ai kan yo yala kajing trei bajanai. Ba phin yo long ki bajanai. Bat ki batli biang. Ki bom duna ha ka ka eru. Henry kani kajing sya. Tu ai kan yo yala kajing trei bajanai. Ba phin yo long ki bajanai. Bat ki batli biang. Ki bom duna ha ka eru. Tu blain kur khu. Leba ka jing slok. Leba jadi ka stem. Nai bore pi kami khon ka jong blai. Ya pi borok ka bi sngo. Ya ka di ka Good News TV. Kan dalo ka jur khu ya pi.
Baka jing sha kolong ka bor yang abai pi habang ye ne scam hak jia inti ka jang abai tu blen kurku blen yaram ai bor yang abai pi pe ni ka por tu ni le chuble ka jing duai ablei ngi ai ngu ibe ko trai yang ri ka por ka bakodor bangi yo ablei banya slok me sipor hoi ko trai ka bami me kwa ngi ablei bangi long ki be sha bangi long ki be ne ami nama ka jing sha kawan ra ya ka jing job ka jing sha kawan ra ya ka jing kermen ka jing sha kawan ra ru yangi bangila ban job ka jing le jong jing im kham tam ki sngi ki ba kun rat ni sngo thu bangi dan kam me ka bor ko chomi da ka bor briu bangi imri pathai teng teng sngo bangim la ban sha bangim la ban yai ne ban mi hare bangi phai shme kan ji su bi da ka bangi klet no ka bor briu iklet no ki ki ba ji sngo briu ko jingi hai tang ban phai shmi ngin mat ya ka bor ka ban mi to sngo kan ji su ya ka jing roi ka pat ka jingi kor khu gu trai tu ba sngo baro ka ba snap ya kani ka khubor ting jong mi bangilong kan ki be sha ran ka lembar mi ablei khana mi la ban job ki cha ti ko jingi kum ki bange ki jong mi to snow jin roi ka par ko jingi na matang Jesus Christ ki pan amen.